Khublei shibun ïa phi ki paralok kiba peit ïa kane ka video. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ban shna lyrics bad ai background video mo. Te mynta hangne nga pyni ïa phi khyndiat ki tips kumno ban ai lyrics bad da kaba don kawei ka background ba la don lypa. Te hangne phin select kawei ka background shuwa, ne black background lane kano kano ka background ba phi sngewtynnat. Te dei nangta sa ai text kumto. Te phi lah ban thoh kano kano ka text kaba phi mut mo. Kaei ka lyrics phi dei ban thoh hangne. Te ynda la dep hangne pat te sa ai OK. Te hangne nga shu thoh kano kano ka lyrics. Te nga don kawei ka lyrics kumba shu thoh kai mo, nga thoh hangto. Oh, nga thoh wym sngewthuh katba im ka haduh. Te ynda la dep kane ka lyrics te nga ai OK. Te la dep nangta te nga select ne ki fonts mo. Ngam pat dep download fonts ei te nga jied sa ki color. Lada phi lah kumne, lada phi ai wrongly ruh kumne ka biang. Te kata ka shong ha phi. Te nga jied rong blue mynta, te ngan wad noh color kein, ngan wad color rong blue. Te ynda la dep rong blue hangto te nga export noh ïa kane. Te export noh ïa kane, ynda la dep export te ka mut ka la long lane em shatei sha SD card. Te la leh export ngan ai noh HD 720 kumto. Te nga ai 30 to. Te kumto ynda la dep nangto pat te ka export ka dang ïaid stet kumto. Te nga dang mut ban shna kumno mo. Te nga tang ban pyni ïa phi kane ka tips te ynda la dep nangne te sa ai back. Kato kawei ka ignore noh ïa kato kawei ka ïa u. Te shna biang da kawei pat te hap ai kumto. Ynda la dep kumto te shu select kawei mo, kawei ka video. Dei kata ka background video ka jong phi. Te nga select da kane kawei ka video jong ba dei ka music video jong ki Bollywood. Te nga shim noh na kane tang ban pyni ïa phi te namar ba don ki bym pat nang mo ban ïa u. Te ban edit ïa ei te ban kham shemphang shuh shuh phi lah ban kylli ïa nga da kaba phin inbox ïa nga napoh Instagram. Te ynda la dep nangta pat te peit kane ka video nga la kot noh kumto na shiphang ka left bad sha ka diang. Ynda la dep nangto pat te nga ai kane kham hapdeng, nga shim da kane ba kham itynnad. Te nga add snoh bad kito ki layer hangne. Te nga ai layer media. Ynda la dep shim to media pat te nga add noh kito ki ïa u kein. Ynda la dep te hangto te nga leit hato te ban shna hangto te leit ne chroma key, ynda la dep chroma key enable, ynda la dep enable hangto te la paw kumto hi. Te kumta tang kumto hi. Te kata ïa kita ki background bad phi lah ban change katba mon tang ba ki tips phi dei ban leh kumto ba kan wan dur kumne hi. Te ka wan la ka jong ka jong, phi lah ban ai da ki light ki ei ki ei. Te lah ban change te namar kane nga te tang ban ai mo. Te kata ka shong ha phi. Te khublei paralok ba phi la wan sha kane ka channel jong nga te sngewbha like, share, comment and subscribe lada phi dei ba wan thymmai. Te lada phi sngew ïahap ïa kane ka video te sngewbha like, share, ai ki comment de bad lada phi dei ba dang shu wan thymmai ha kane ka channel jong ngi te sngewbha ai de bad subscribe bad on bad u bell icon khnang ba phin ïoh man ba ki video ba ngi upload ha kane ka channel ka jong ngi. Tang kumta hi, khublei shibun.